Akan ni episode ka bamenta tungin yakmi. Tongin jam sho. Bat kilaya nang let no. Bat kajing septing yu blay kalangat hakita kinong ba ki baladan barok saudong iki. Kat bakim shim layabe na din ki hun cendang ujakob. Kumta ujakob ulapoi hakalust. Kabahakari kanan. Kata kabalong ke Bet-El. Ma ba kita ki beriu barok. Kat ki baladon bat Bat ulatay ya kaduan hangta mo ulakot kerteng ya kata kajaka El Bet-El. Namar bahangta ublay ulapaw menba ulaphet yap nakmat uhin menjong Hinrei ka Deborah ka aya jong ka Rebeka kala yap no balatep yakaru harum ke Bet-El hapo uway uding sning tilakot kerteng yaka alon bakut. Ti ini tilang pela ini jing tu ni. Ti Hinrei ka ay ka jing mi nakatu ka jing penyap ikitu ki bahasa Otshir. Ki parasnong ka jong Shechem. Hang tu ini kila ibi ni kami iswa kan ni ka jing septing ni ka jing seir kini ki khun ka jong Jacob. Te kata kalong natural hi ha kanu kunu ko por ka badon ka jing ja ka wakum kani. Hinrei de ne kham slam kemut kitu ki septing kin sawan tur. Kin sawan tur. Ti kadang deh ka por ka dang biang ka baki phet ni. Ka wei ka bang alap ni story puli ma pinai. Ha ka por ka ba upos niu the mau ni tu mau. Sing clear pelong mau bu the pneng. Wa ka teng Bet-El. Ka di ka los ka ai Bet-El. Hang ni da puli khat man nyo pot ai ni re. El Bet-El El dak he i wa. Hyphen Bet-El balai yang ni bu ne. Tu de pet bang tu mo. Tu poi biang em hang tu ha Bet-El. Ma ba ki beri ki badan lamat Ti tei keduan. Tei keduan. Ti la tei keduan tu. Wot khot kerteng ya tu ka jaka pade laban rap biang tu tin Bet-El. Ublay. Ka yeng ublay. Bet-El ka yeng ublay. Bet-El ka yeng ublay. El ublay. Long ka dan jimut ai ne ka ba bu ni nakmat El Bet-El. Makani ka penskam ka ik buong tu hadien kan. Nambar bahangta ublay ulapaw menba ulaphet yap nakmat uhan menjum Te kam dadan kadu kano. Teng syuhun mi hangta bakadi ka kaju ka jaka ka ba penyeng ka duan menchua. To menchua tu penyeng tu mau bena. Manta pada uli tes nan ka duan yo ublay. Namari ya kata ladep keren lu tu ka khot ka balai. Yang nya le kiu Bet-El bat hangta ngan thawi ka duan yo tau ublay ula sha skorenga. Ti wei tau blay UL. Nei wong ni. Ti ka ba long phlang ni ka long ka tu iti khot ba phra ka ni ka shi thu tu ka Deborah ka aya jong ka Rebeka. Kala yap no. Ndai nyimpat yo puli ai spanyo ka ni ka Rebeka. Pat je teng ko Deborah. Boleh kita mention ni. Hoi long ka syuan mi hang ni kum ka benta jong ka khana. Ka Deborah ka Shakri jong ka Rebeka kala yap no. Bat ka jakatep la kadung tu da ka bai kerteng ka alon bakut. Alon bakut. Hatu kan ni ka jingwan ra ni kerteng jong Shakri ka bayam. Magari Shakri jong ka Deborah jong ka Rebeka. Hatu kala panlong ba namar ba kala de ka Shakri jong ka kemi jong Jacob. Tra Islam kam de shu kala long ka Shakri ni kala long do. Kala long do kalong do long kom wei ni ki khot jong kalong gieng pai. Yo. Bar khot ki Shakri ti ki khot jong kalong gieng hi. Long hadu ban depan pau mo yo long ka dor jong ka mat ki long yeng ban ba yo sem ala kat ka mel ni ka para lo jong Phi kan nong hum no mar ha kan no kalong yeng hi tu ki por ki mum sha ka tai ka pateng lau long umra ru di benta jong ka yeng ka sem hi te kini ki ayal ni ki Shakri ru kin de ki benta jong ka yeng ka sem hi namar ba sisin bala ai ya ka nu ka khon Syau nu beri bencong kurim temut ki ju ayam ki Shakri. Ki ayai nam ta jong tu ka khon. Ti halak ha kalong yong sem ko tu kala di ki benta jong tu kalong yong sem hi. Tu ngimtip balai wan ra ni khana ni. Hang ni te long hang ni pade ngi i ba ka tu ka jing let ka jong u Jacob Shechem. Bat ka jing wan phai pade na Shechem Bet-El. Ni yalam lut baro. Boilam bro. Baro. Tu kat badan tu kan.
Ti kumnu kalong kani kali jialong hanta hatu kade bu nomor bo le bu chatane kalong bakani kalong bila ka jong na nomor baki jong u isak bat karebeka ki shong sa hai kilong hang nu ka jaka ki shong ki sa maki te long ka taru ngi kan hab ban mi kaji keren kan dia kata ngi mi keren hang ni na mang la de keren ha kitu ki session ki bladap ia ka shnong ka ba isak bat karebeka ki shong shnong ti hang ni pat de nyu i tangi kaji kedawi ka tu nai tangi mi keren e spanyol tu ka Deborah ti dapoi ka bakhandai ter baru blei ula pau pat sa sisin hau Jacob haba ula wanno na padan Aram bat ula kerku hiu baru blei ula ong ke kerteng jong me kalong u Jacob ti en khot kerteng shu u Jacob ebe henrei u Israel kan long ke kerteng jong me kumta ula khot kerteng ye u Israel u blei ula ong ru hau ngalong u blei wadon bor baro tu danang kharoi batu danang man bun ru kajat bun riu bat kajingelang kijat bun riu kinyemi no nami bat kis imru kin mi no na kisingkai jong me bat kari ya kabangal ai hau Abraham bat hau Isak hame kengan ai ya ka bat hau sumbai jong me hadin jong me ngan ai ya kata kari bat ublei la lekiu no na u na kata kajakahi ha ka ba u lala ya keren bat u Jacob ula penyeng ya umat penken mau ha kata kajaka ha ka ba lala ya keren bat u da umau benna ken bat ulat he halor jong u ya kajing ai ngudi bat ulat he ya ka penyang ru halor jong u bat u Jacob ula khot kerteng ya kata kajaka ha ka ba ublei lala ya keren bat u ka Betel ti kani pede kawan la ka jong em kor komit hu katei ke basha khmat kade ke jingwan phai na Shechem sha Betel kani hangni pede kani khot khandai hangni ter kai thu hangni baka jingwan pau blei sin hadim lawan phai no na padan Aram ti kani hangni pede kalong ka benta ka ba ublei ya keren mar khmat benta bat u Jacob men suatu angel ublei Wilempat u ai kertengi u Israel tin rei hangni pede da ublei hi wan baniat hu ba kerteng jung u kalong na u Israel bat kam sum kut tangata rei kitu ki jing kular ki bola kular na du ki jung Abraham benta ki long ha u Jacob Hakani ke episode ka banwan ngin yakhmi Jadi nak kata kadau haki kitab ki kham shadin wat lu ha ka testament ke bathamai laju ong ka Bethlehem Ephrata mo ka dikeju ten nadu nang ni long kladon ki dakishin ki ban sawan ki jing kadau ki caka ti hang ni pade ngi i ba u Israel pade u lanang ya no bat u pinyar ya la ka yingjan shalendet ka kut edar mo nang ya chu khman ti tu jing penyar kamu nang bun nang roy ti hadi ni i hang tu hadien yang tu jing yo kerteng thamai ka ba ublei la pan skem tu nei ba hang ni pa deng i la kadau no da kerteng Israel